Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba PS lingdo ubadei unong Tremon ngobha. Uloong balada kaan bat katanat pulit ka aibor yu ban syo yu uba Willibert thank you. Unhap syo yakum kini kijat brio bakular aikam dakba phasio pisa. Habakren shikilat patai kebuar hadian bulalit ban ay ki sakhi shaki pulit. Uba PS uloong bakaan kadon kumta umkwa ban shim yakaan halakti. Henry ushanya yakaan bakane ek badan kam. Uloong bun kibala syathok pisa hauni uba Willibert. Kila pentip syu Henry ula kentu yaki bakin mi syakmat ban sei madan. Syu uloong baka jingkam uba Willibert ba open paino yang kapisa namar ba uba PS uberngam ban syu yu kadai ke bomdon nongrim namar ba ulai ilut yaki sakhi satar lingba ke GP bat ki weipat ki sakhi. Ula kentu yaki pulit bakin Kampenstad ban kem yu uba Willibert bat ban toket yu ban lap yaki weipat ki badan ketilang bat dak bayat huru ba udan yaki sakhi ki balayo ban ringdur Henry umpat penpau perthei yang mentah. Dian ba tu kena silang menaprik na ipla file ko ida fa arang ni bisa itu Willibert ba kalau you geno ba udah mentok lai kam gi sabla se kui kui ma tum ading ketuk sni ibo bo pun syai ngom ba untuk ti ibo fi berngem pi tementa pat kiwan gini gi mo ki ba panjira ase gi betrelang bat pi hak bentuk khanye gini ki kis ma pias kai ibo kidan ong lo ki Halor ketuk ka cingkenok hi jong Pak Willy boong ba Pak PS berngam syok ba usaya tu ba usim bisa ban kular aikam ngasu ong tangkum ni lada kaan bat ka polis department ka aibor nga ban syok rungan hap syok hi komuni jaj breu beli ngam syok komuni jaj breu beli new di thailand de jong ka imlang ka salang te don bok ba ka polis department bat kaan kampat aibor nga ban syok ring ngam padap hiru uni Willy kata kedai ke kubur ke bangapa saka imlang ke salang bat ba kajat beriu jungi kan kendit beriu ban lat na kini ki fraud ki scammer te ngasus ngau ban ai kublai pat ya kejingnya trilang jong kini ki victims kilanot mo ki bangat ha ke tersim jong ni utlen bamdu ya ke imlang ke salang ba nakaliang jong ki kila wan hang ni ban sakhilem ya ke ai ke ba nakaliang jong ngala sim ya ke ni ka kamba ke dei ban rap dingkhong na ke imlang ke salang kabasau sen lay ini iwe irang ba lay mene itu ibaong ba nakaliang jong Willy lawan rak ba ka uniform bat juti mudur pi wat ban spelling ka kerteng jong la jong ru imnang hadu kata wat ban spelling ka kerteng la jong ru imnang kidon ha kata ka situation ke condition jong ki ba kidai nanong kendong kabalong out of nowhere te kabalong kim don ya katakan knowledge lane ka idea baong ba kikila ba kani kalong illegal hiro kimut ba kadalong legal kan ne kata kata jeng long sisur sidur ki breu ki jongi de dei badon komuni Willy ke mesim kabui ke bekom kini de ngasu sok tanat bat ban nakaliang jong ni Willy umi syakmat ban ong ba berngam syok uba PS de katahi ke kubur ke basai balada ka polis department bat kaan kasya ba bangan syok ngadai ban syok ngan syok bet hi tang ba syong ba kaan kampat sya yang ban le hadu kata te ngam kwa ngam dei ubriu ban sim ka anya keti ka an gadon ngan ai ke jingi trilang bat ki kata ketika message ka keruo ka pana kaliang jonga ngakwa ban ai ke sengi bat haba uong ba kadai tang ka jing berngam syok bu suap pla te kini pat kini ki proof ki badon hang ni ki GP ki ba ini victims awat ide victims tang ba kadai ka jing ya so tu jing mut lang ba bat nga ba ni kwa ban kem kan yu ni Willy ting la yo sya ban kem red handat yu digini ki proof para ko ki download hang ni ki saka ipat udang artatin ya kata la ni saka ipat ki pat ba kidang artatin ya kene te PUE hi wat hatu kamit habanga pelaj ya tu ka banga expose yo ka kam illegal ya ka kam fraud ka kam scam jong ni Willy kalawan kalok jong uru kawan phone ya nga arba jem step kalawan phone ya nga hatu sngi ngong beli kong ki wan phone yong Pak PS nga-request sa piban remove no ketu ka beti expose ulok jonga ngong lada pipila ban ba kli pila ban sim ka responsibility ba ulok jong pi ulong ubriu ba khut uklamle gini kam jabo balai ka nga ban dilit ala ban dilit tang ba pek yo lada pipimla ban penting kena ya kata kani kan wan pat sakawai pat ken ka an ba ong kadai ka family involvement kata ka jing keno dei ba keno manga keno pat ba tak kata ngabu tu ka jing kelim ta ong hatu kalok ru ka don ketilang
Dia kata pingin tip don keti nam don keti. Maki hikim cukup berkaan hi kali ka don kam. Naman nakaliang jong imitasi ilawan pan watra Ahmad jong ka police department pan ai lut baru khot ya ka statement badiki evidence ki proof ki bangi don ban ai haka police department. Bat nakaliang jong ki police su kila tip hi ya ka ai ka baki dai ban le namar ba maki di don ya ka ju hi ka initiative ka ju hi ka jing angnut ka jing tumuban wang na barat dingkong ya ki bakum ka ni na po ka society la ni na po ka imlang ka salang. Namar nganga simbet ba kitu ki bompat juyu i ya ka dur thlan dai kini kan kita ki thlan bamdu haka imlang ka salang kata ka dai ka kubur ka banga kwa ban ai kan Apabila bisa nak tanya kau dah baca. hoi Mau pindang warna syuk ni, mesti kita don syuk ni. hi kat kum ka jing tip ka jonga bat ki bawan phone yang kini gisngi hadu ngala thaj wat ban respon ya ki don napdang jongki baong ba PS uni willy yang la bam spolak yang la bam al polak ngong ki mi syakmat ai ka komplain ki ong ngiting ngong ya ki bating kadai ka jing long selfish ka jongpi ba habapi dang ting wat juan pensengau hanga kom kita nomor belai kimut ban bu jing yang dan rawat ngangam ting ya kata ka jing nomor belai ngayang bet nam taka hok ka jing sisa mo dan rei ngangam kwa ban ong ban entertain ya ki bru long selfish balada piyok jing mentoy la dia kabiang henry bapin ban ong mi syakmat ban yok gajing mentoy lang babun balang pimtre dengam kwa ban entertain gi bakum kitu kata gede ka kubur ka basai na kaliang jonga den rei la piong pikuloi ban mi syakmat de na kaliang jonga ngalong welcome ngar beli nginang pen klan ke ban rat dingkong ge bakum kini na poki imlang ka salang namar ban rat dingkong ke imlang ka salang kam dei tang ha ka sorkar kam dei tang ha ka police department kam dei tang ha ki mo ki journalist la ni ki press ki media manu wei bu wei no sosnong idon laga jong ke kamram mat idon laga jong ke benta banya tenrong lem bangin rat dingkong ini kambom long na poki imlang ka salang tinga snau ba lada mangi kamtam gitu ki victims ki balangat kitang kentat ban mi syakmat kam don jingmut tinga snau ban ai ke jing yaro bat ngasau ban ai kublai sibun ya kini ki victims ki bala mi syakmat benta ban saki ya kini kesni kata ka dega kubur Status tu kes satu nak kalang kulit lapan start memang hadir bag layak pedang ni gini witness mo. hai Ban kam no interview. nakaliang jong ka police department hi ko mga ong ipi mene ba omdei tang nakaliang jongi ba singau khie kan ne nakaliang jong ki lei nalor baki singau khie nalor baki lak thakli ru maki namar ban handle ko bukum kini namar ba kibun ki bawan complaints ndai ki banwan ra ki evidence banwan ra ki victims omdon de nakaliang jong ki lei kisau kemen kisau tamat dia ka ga ba ngale ha kani ka puar kan namar ba lengba ka jing mi jonga syakmat ai ka jing trilang bat ki wanra ki sakhi ki satar ki babiang wanra ki victims ki balong kita ki lanot ha kani ka jing jia te ka pensuk ye ki bat kala yo ye ki ban yak syakmat kan ya ka kam ngasau ban ai kublai ya ka police department ru ka bala sim ki wut hi masun wan pentip syaki ya kani ka jing jia kan kata hi te ngasukwa ru ban benrap khendiat i jing kentu golong ba ngatrai la da kam step susu kejing kem yo ni willy bat ban tokit yu ngatrai nginlap ye kejing sisa bat no udon keti shanu ulej berat ye kata kapisa bat menu ba involves lang bat kani kam nginlap kan namar mentag kadur ka datang pawitang willy den ring ngatrai willy udon hi manu na salendat namar ngampat kwa ban penpau hang ni ri kidang don sibun ki video recording ki secret evidence ki ba ngampat kwa ban place public menta den rei la don hapo pen drive ngala han over perlok nomor ngatip begini ki briu ki tweet ya nga kini ki briu ki tweet nomor ba ki kwa ban penja no ya ka evidence tamana kalian jong aru ngambit ngala bu ya gitu ki evidence berkot ha pen drive ha ka file bat ngam jubu hamet lejong lan ngam jubu haying tidak ki wan wat yang aru don jingmut bakin yo ban sim ya kita nomor beli ngala ada hunting over ki perlok te lada don ke jingji yang ngaru ki perlo kila ada tip ya ke baki dai ban le